Ha ka kynta kylli jingkylli ha ka sngi ba ar ka Dorbar Mang Tyngka ka Khasi Hills Autonomous District Council, KHADC, ha ka 27 tarik Lber 2025, u Bah Winston Tony Lyngdoh, Executive Member ba dei peit ïa ka tnat Trade, Enforcement, Labour bad Revenue, halor ka jingkylli na u Bah Lurshai Kharbani, MDC na Rambrai Jyrngam, u la ïathuh ba don saw tylli ki check gate jong ka Council. Kane ka jingkylli ka la mih marsien dep ka bynta jingkylli halor ki toll gate kiba don hapoh u pud u sam ka Council ba la kylli da u Lurshai bad jubab hi da u Bah Winston. Bun na ki MDC kim shai ïa ka jingmut ki toll gate bad ki ïapher aïu na ki check gate, bad haba ki la kylli ïa kane, u Bah Winston ruh u la pynpaw ba um don jubab bad pan da ka notice halor kane. Hashwa kane u la ong ba ki don mar ar tylli ki check gate ha Ri Bhoi District bad ha East Khasi Hills District. Ki don haei bad hano ba ïoh list kine ki check gates? Shukran, Shukran. Na kine ki saw tylli, ar tylli ki don hapoh East Khasi Hills District bad ar tylli hapoh Ri Bhoi District. Bad ki kyrteng kiba don hapoh East Khasi Hills, don hapoh Mawryngkneng Mawkynrew, i Bah Shemphang Kharsati, hapoh Majai East Khasi Hills District, Spitar Thangkhiew, Umiam Ri Bhoi District, Watstar Ramkathiat, Lum Nongrim Ri Bhoi District, Steve Surom. Ka long kaei kaei ba lyngngoh ïa nga kum uwei na ki member na poh Rambrai Constituency ba haba ïoh ka complaints na ki briew ki jong ngi ki ong ba kine ki check gates ki ïoh ban buh wat ki jaka bym dei ban buh ruh. Ma balei kumba ai jubab da i EM Donbro mynta ki ong ba tang saw tylli. Hynrei katkum ka jingtip jong nga ha ka stretch hapoh ka Mexi haduh Ranma kaba hap hapoh ka jong nga ki don bun kine ki check gates. Te nga kwah ban kyntu ïa ka EC thymmai ba hato phi ïoh jingtip ne em ha bynta kane. Shukran, Donbro. Kum ka jingkylli ba la buh i member Donbro. Haduh mynta kane ka EC la pat ïoh jingtip ba don kum kita ki check gate kumba la kdew da i member Donbro. Namar ka jingdon kum kine ki gates bym don shuh shuh council kyrteng, ka wanrah ruh ïa kata ka jingdon ki council. Ha jaka ban pynspah ïa council pynduh pynbat. Te na ka liang jong nga kum uwei u member ba don thymmai ba shah jied, ka don ka expectation na ki paidbah, ki briew kiba nga represent ba dei ban leh ei ei lane ban kren ei ei shaphang kane. Mat teng wat ban rah uwei ar ki ding ruh teng nga sngew ba ki hap ban da siew ïa ki gate. Hynrei teng ki ong na don ruh kine ki check gate ba ki treikam tang por janmiet. Mynsiem kim don kita te na ka liang jong nga nga kyrpad ïa ka EC ba thymmai ba kum ka EC kaba ki paidbah ki la don kata ka expectation kaba heh bha, nga kyrpad ba dei ban at least ban leit sha ka site ban leh spot inspection ïa kine ki gates ba don shuh shuh ka council. Ka jingkyrpad jong nga. Shukran, Donbro. Kum ka jingai jingmut jong ki member hapoh Rambrai Jyrngam. Point to be noted, sir. Bad ngin sa leh ïa ka donkam ha kaba ïadei bad ka jingai jingmut ka jong ki, sir. Shukran, Donbro. Ïa biang de i supplement jong nga, ïa la jubab. Nga wan na constituency Ri-Khai Nongkyndong mo. Bun ma ki driver truck kiba ñiah kali da kum u nongïalam ki kwah i barabor ki kylli ki lum khajna barabor. Na iwei jaka na iwei ka gate ki tip tang ka gate. Hangne ba ngi ïeng ko ïeng dorbar ba ngi tip ka toll gate ba ngi tip check gate. Ta ka jingkylli ka jong nga, ka ïeng barabor lem bad jong phi Shukran. Ka difference, kaei ka jingïapher na ka check gate bad ka toll gate? Shukran, Donbro, ha kaba ïadei bad ka jingkylli kaba la buh i member Donbro. Nga donkam ïa ka notice ha kaba ïadei bad ka jingkylli kaba la buh i member Donbro. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u ata u khaw ka mluh ka umphniang ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.